Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka jingjia shah pynïap u Bah Telmi Talang na ka shnong Lapang Ap, West Jaintia Hills District, ka long ka jingpynrem na kiba bun balang. Kumta na ka liang ka KSU Nartiang Circle kam lah ban jaw ummat, namar dang ha ki phra bnai ba la lah dang don ka jingjia ba ïa ka jia khappud hapdeng ki paidbah nongshong shnong bad ki Karbi. Ka jingïap jong u Bah Telmi Talang la suba ba ka dei ka jingleh dusmon na ka jylla ba marjan, katkum ki dak ki shin une u rangbah u la shah pynïap dusmon ha ki runar kiba ym lah ban ithuh, ïathuh ka Khasi Student Union Nartiang Circle. Kumno ka sorkar ïa kiba ym dei ki Khasi ka kloi ban thwet ban ïoh kem, katba da jia ki Khasi ym ju ïoh sabut, dei ba ka sorkar kam mon ban wad. Na ka liang ka seng kan ym shong kli kti ban pynbor ïa ka sorkar ba ka dei ban wad shuh shuh. Na ka liang ka seng ka la dep ïakynduh ïa u DC ka West Jaintia Hills District, pynkut ka Khasi Student Union. Khublei shibun ïa phi Bah Chan Borwar, uwei na ki nongkitkam jong ka Nartiang Unit KSU. Phi lah ban ïathuh khyndiat, lehse mynta ka sngi ka dei ka sngi jong ka jingïam briew jong kane ka dong ka thaiñ Lapang Ap, halor ka jingduhnoh uwei u mynsiem jong kane ka shnong ka thaw, uba dei u Bah Talang mo, Bah Talang, Bah Telmi Talang, ba dei u nongrep. Halor ka jingshah pynïap jong i ha ka 28 tarik, ngim tip. Te ka liang phi, phi lah ban ïathuh khyndiat mo, kaei bym pynlong kaba la jia ïa ka jingjia jong une u rangbah? Phi, ha ka jingshisha hi, ka jingjia hapoh, hangne hapoh khappud jong ngi, ngi na ka por sha ka por bad kam long thymmai hi ruh ïa kane ka jingjia. Phi la sakhi ïa ka jingshah pynïap ki paradoh parasnam jong ngi hangtei hapoh Mukroh. Bad mynta ka kynti ngi i ba ka jingshah pynïap u paradoh parasnam jong ngi ba dei u nongrep hangne hapoh Pynthor Lapang Ap, ka long kaei kaei ka jingsngewsih, jingsngewdiaw, khamtam ïa ka seng hi baroh kawei bad khamtam hi ruh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kaba ngi shah ban beiñ shaphang palat. Ba kane ka jingban beiñ jong ngi, shah ban beiñ jong ngi kam kut shuh, nga i. Namar balei nga ong kumta, kam kut shuh? Namar ngi phai sha kiba bun ki liang, khamtam ha ki bynta jong ki khappud, ngim ïoh ïa ka jingïada kaba biang. Khamtam na ka liang ki pulit, na ka liang jong ki bor sorkar, kim patiaw ei ei, bad ngim tip haduh katno mynsiem kin sa shah pynïap bad hangta ka sorkar kan sa peshkor. Hynrei na ka liang ka seng, kumba ngi kren ka por sha ka por ba ngin don ha syndah, ngin don ha ryngkat bad kiba ha ïing ha sem jong kito kiba la khlad noh, bad khamtam ruh na ka bynta ki paradoh parasnam jong ngi kiba don ha baroh shi lynter une u khappud jong ngi. Te phi lah ban ïathuh khyndiat mo, ngi i ruh ban ha kine ki Ka la dang jur, dang jur, ka dang mih ki sngi. Phi la sakhi, phi i lyngba ki social media, lyngba ki jingthoh kiba mih hapoh ki media, ba ka jingïaleh thma hangtei hapoh Pynthor Lapang Ap ha kine ki khyndiat bnai kiba la dep. Bad ngi dang mut ba kato ka jingleh thma, ka jingïasiat jri matur kan kut noh. Hynrei ka la mih sa kumne ka jingjia kaba sngewsih kaba la duh noh ïa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi. Bad ngim kwah ba kane ka jingjia kan nang jia. Bad ka sorkar ka dei ban leh ïa kaba donkam. Ngim kwah ban batai, ngin ïeh ka jingstad jong sorkar ïa kaei ba ka dei ban leh. Da kam dei ba, da kam lah ban leh, kata ka shong ha ka. Ngi na ka liang ka seng ngi don ka lynti ba ngin ïaid da kawei pat ka lynti na ka bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Kumba kata kam don jingmut kato ka jingkren jong ki alang DC ha kine ki snem ba la dep, sha ha bnai ba 10. Ba peit ïa kine ki jingjia kiba mih mynta man la ka por, nga i ba kam don jingmut phi. Namar da ka don soh don sla hangto, ka jingjia kam dei ban jia, kane ka jingjia kaba shah pynïap u Telmi Talang. Namar balei nga ong kumta ba kam don jingmut? Haba la dep ïakren ïasuk, haba la dep pynbeit, haba la dep ïa set up ïa kita ki arliang mamla, kita ki peace committee, balei pat shah pynïap u jong ngi? Namar ngi tip ba ki highly suspected ki dei na ki thaiñ, na kine ki jylla ba marjan jong ngi. Te kata ka daw ngi dei ban long phikir, ngi dei ban long ban stad, khnang ba ka jaitbynriew jong ngi kan im, bad khamtam kine ki dong khappud jong ngi kin long kiba shngaiñ.